ngai ngu yu blay hagan ga por jan ka sin mar bang yo yen ga lat ban wan shapi ngai ku blay ro pi baro haga kertang utrai per unang panemu chunga jong pi Jesus Christ kene ga jinglong kristan le ga jim kristan kam dai ga besok ngai pi bingin bot yo utrai Jesus Christ na mar bang i deban khendo ya ka ai ga bangi khinkor palat ne ga jingem wapsal pol ong ngala news room ya ki ai ga belong ga jim toin ga jim jinga tang ban yo Christ kata ka de gaji im kristan ga bashisha haga bangi dan no shisha ban khindu ya ka e ga balong gaji muntoy gaji im jingas pi tang ban yo Christ tang ban yo ban pen singo bah yo Christ u Abraham u khindu ila jong u khon haba u blay u pha yo bon knya la jong khon u Abraham la khindu ila khon ban knya khon tang man yo ban pen singo ba man le ya ka mon ga jong blay kadai kata ga ba utrai Jesus Christ ukwa yan ga chim ka jingam ga jompi kwa da ka wei pat yo le se dang don ka ai ga mi khen kor palan bat ka panwit ka pantut ka pansanga yangai phi bengin shikri yo blai ka te ka khom yangai phi ngimla bengin long jikro ngimla bengin nyai shaprang renga kwa banong phi kinong bot gi jong utrai Jesus Christ ki beshisha kidai kita gibru ki ban not bait ban nya chakman wala da ki mat ek ek jim ki not ban khindu ek ek ba ki ik palat marga ji ik ba khli tam gadai ya u Jesus Christ don apdeng jong phi sngam ni khobor manta phi don hapdeng ga jingle jong jim ki don kinong shon ki ba shon ye phi tang namar ba phi las dang shisha ban bot yo try Jesus Christ pila sedang syaban wat yo tra Jesus Christ pila syam yo Jesus Christ pila mat yo gadak non jong pi pila pi maro ba ya ga jing aga jim pi ga jing jinjar namar ba kidon kinong shon ki ba shon ye pi kidon ga jing le aga jim ga jopi le se pi sngo ko mo pin pai di no le se pi sngo ko mo pin e no yo tra Jesus Christ le se gi bana yeng na sem jo pi ki ong wat bot yo tra Jesus Christ let's say ki bani yang sem jo pi ki ong de ki ktien ki babon jai ki penwit ki penthut pi let's say pi mut bandwai ki penwit penthut kwa banong pi ba gane ga jim kristan ga de ga jim haga ba ka dei ngi bingin kut jimut shisha ban na bot yo try Jesus Christ compare ka e ga ba ngi mat haga ne ga jim namar ba ka don ka bainong ka ba khrao ka don ka bainong ka ba khrao ya ga ba utrai Jesus Christ ulukular namta jonga jong pi kisenran baro kila khendo yala ka jong ga jing kila yapro nam tau try kila sha pen stomben la pen yap ki la pen jenjar ki bat ki yap daga jing kordit tang ya ka ban yo Christ kala byang ya ki kade kata ka ba u Jesus Christ ukwa yanga ya pi ka ktin ga jong ble ka ong na ga gospel kat ku Matthews kala nong ga ba life and real ka gospel kat kum Matthews kalong bashpo kat khot ka balai pen ru bat kinong shon ubru kinlong ki bana ka yeng jong uhi laringi pule khot balai pe sau Jesus ong wat mut bangalawan ban bu ka jing suk ka perthei ngam shem lawan ban bu ka jing suk hen re ka wat ka krene ka jingale na bangalawan ba ubru unyale ba lokpa ba ukhon ro ba la ka kmi ka persa korim ro bat la ka sengken korim bat kinong shon ubriu kinlong ki bana ka yeng jong uhi uta obi i ye okpa le ne ka kmi na lor jonga omde ye u ban yo yanga bat uta obi i ye khon la ne ka khon na lor jonga omde ye u ban yo yanga bat uta obom shim mela ka ding phna bat bot na din jonga omde ye u ban yo yanga uta oba shem mela ka jong jing undo no yaka bat uta ubado no yala ka jing nak benta jonga un shem nyaka laringi puli ne do kat khot ka ban khan ru ter nginyo i hangne kani ka gospel kat ku Matthews no bas phedo khot ka ba khan ru ter nginyo i hangne ba Jesus Christ Ukraine ya kani khobor ka blong kerpang ya ki senan ki jong ka blong kerpang ya kita ginang bot ki jong ba ladangi mut syaban bot yo tra Jesus Christ ladangi mut syaban phlai ladangi mut syaban yalap ke gospel jung ladangi mut syabingin yeng tang ha dengan rim jong tra Jesus Christ
kamdai ga basuk ingai phi bingin ya lenti namar kin don shibun kinong shon bat kadai ga challenge ingai phi haka bingin yeng scam be namar u Jesus ong hani kandon ga jingale habangi but utra Jesus kandon be ga jingale kandon ga jing kedokti kandon ga jing kren ben kandon ga jing kren ga ban kibru kandon ka ek ga bangi man ane ga jim namar usaitan uyele kat bala ban pan sange ingai phi naga bayalap ga gospel ga jung utra Jesus usaitan upasyang kat bala wat nagi bahaya ngasem jungas phi ban pan sange haka bangin but yo utra Jesus usaitan upasyang nakata daw ujisu ulatip lepa badu ong yagini sunan jung mo wong kinong shun ubru kin long ki mana ka yeng jung le si don na pleng jopi hang ni menta phis ngap en khobor ga jong ble le si ki mi kinong shun ki bana yeng jong phi hi namar ba phi bot yo tra Jesus namar ba phi bot yo ni ble ba im ble ba shisha ubala yap nam ta jong phi bad ul ubala mi pan ha ga si ga balai le si ki don kinong shun na yeng ga sem phi ki kur ki kha ki jan yeng jan sem renga kwa banong phi yai net scam yeng scam ha ga ning rim kanong rim ka ba phi don namar u jisu ula dep ban kular ya ka bainong ka ba manga mo phi ka bengin seyo la dagi sinran ki hun ban yap namta u Jesus ki la yap kordit ka de yengai phiro bengin ya daga jo ka ta galanti ha ga bengin bot bai yo tra Jesus wat snap ya ka ege beginung shun jong phi ki kran ben ya phi wat pe chata wat ple jimut chata wat pen ko ngu ro ha ka ege ba ki bru ki ong are ko ngu ha ka ege ba ka tin ka jong ble ka ong u jisu hangni ong utaw bi i ya lok pa le ni ka kmi nalor jonga laring i ya ki kmi ki pa nalor u Jesus ka bumut bang ngi khen ko ri ki bru ngi ne ko ri ki bru handre laring i ya u Jesus shibon ban ya ki bru ka bumut ba ngi khen ko ri o tra Jesus hani ki jim ka jinga ka jong phi kuma ongi phi mantan do bastang ba gajing i kande ka bahalor tam yo Jesus kamde ki ek ki bahani ka berthai kamde ki ek ki bahani ka berthai lari ki bahaya ngasem janga jo phi ki kran bersha ka kerteng jong utra Jesus ki kran ben phi namar ba phi bot yo Jesus ngakwa banong phi yeng scam hagane norim ka ba phi don wat ngap yaki namar ba phi bot ya ga jing shisha phila ban sngau dei ka ek ba phi ya ka ba ki ong renga kwa banong phi ko ngu yeladi haga ega baga ktin ga chomble ka ong but ya ga jisha phinyo iga bainong namar utra Jesus sangni ong uta abo persyang ban palat ya la ga jong jing im mau ban ya dai ga jing im undo ya ka handre la ringi bat ngi khaindo ila ga jong jing im ngi knyang lut ke baro namata okres ngi nyo ke nya ga jing im shagi bom chukut ga utra Jesus ul dapat ben kre ya ta ga himanam ta jonga ba jong phi ban but yo tra Jesus kam dai ga basuk ingai phi nakata ka daw jisu ong hagat khot ka ba ar pra to wat shepting ti ya kita gi ba panyam ya ka met bat ki bom la ban panyam ya ka mensim handre phin kham shepting ya utaw bala ban penjot bat ya ka mensim bat ya ka met hadu jok wat shepting ya kita gi bru ki ba maham phi ki ba kren be ni ba persya phi ki ba yeng sem jong phi ki bala ban panyam tang ya ka ni ka met jong phi re shifting ya utau blay ubala bat penyam ya ka met bat ka mensim jong phi laring inang begin shifting yo tra Jesus ngangit scam ngin sayo I ya ki ege bakhrau nang ni shkhaman ya ki ba ublay unle akan ga chim ka chinga ka jong phi u jisu ang ne ba kam dei ngai phi begin shifting ya no gi ba pan shifting ngai phi na mar bangi bot ya u Jesus na mar bangi ya akan ti jong jing shisha utrai ong shifting yo to bala ban peniap ya kamet bar kamesim yeno pi shifting yeno become eat pikat mi ya ki ege ban ga berthai ni become eat yo Jesus namara da pidang eat ya ki ege ban ga berthai la da pidang kengkor ki ege ban ga berthai pinamla ban long kita gi nombot gi jong utrai Jesus pinamla ban long kita gi senran gi jong Jesus akwa banong pi utrai ukwa begin come eat ya u bani ki ege ban ga berthai bangin kham khain kori ya u bani ki ege ban ga berthai nagata nau jisu ong to wat shifting phi ka badon kami ngai phi kolong ya be shkhman namar kadon ga bainong ga bakhrau ga botra Jesus ula kolar namta jonga ba jong phi ublan garkhum